Ya roh itrai. Haleluya. Para bangat bi'ek. Hakan kapor ke bakenta. Ka kubor ke bangawan rak. Ban pensnyau hapedeng jong pi. Ya ka bangan yok ban samro hapedeng jong pi. Jong kena kapor ke bakenta. Kini kisngi ke bangi em. Bakilong kisngi ke bakatu. Kena kapor ke bakenta ke bangi em. Kalong kapor ke bakatu. Kena ke ya ke bangi don. Ke bangi em. Ke bamenta. Kena ke ya ke bakatu. Kisngi ke bakatu, ke por bakatu, ke ya ke bakatu, ke badap tang ki jing shitong. Bat ke por, ke baek haduk kata-kata. Ko ki para banget beek, naduk ki long kepa, ki long keme, ki kun samla, kentation rang ki hap ki baret, nga ong ye pi. Kum ki beik ki jong belai. Kum ki kun besuspa ki jong utrai Jesus Christ. Hakin ki sngi, hakin ki ya, hakin ki por ke bakenta, ni hat king no da ka atiar ka baklain, da ka atiar ka badan ka bor, ka atiar ka baklain, ka atiar ka badan ka bor, kadai ka kerteng ka jong utrai jongi ba ulong u Jesus Christ. Ka kerteng ka jong utrai jong pi, ublai jong pi, uta udai ulong u Jesus Christ. Kane kadai ka atiar ka baklain. Kena kalau kada ka atiar ke badan ka bor habning, kedan ka bor haga kandel, ka atiar ke baklain, bat ke badan ka bor, ka kerteng ke ba halor ke kerteng baro shisha, kena ka kerteng ke jong utrai Jesus Christ. Kiba ik ki jong belai, kiba ik ki jong utrai, ki kon besuspa ki jong belai, kiba nget ki jong utrai. Haba pi syakriyo belai, haba pi but yo belai. Hau pi mane ya utrai, hau pi pensengau bahaya ya belai, hau pi kok ngok ya jisu, hau pi yai baru jisu, hau pi don ha kata ka jingalam ka jong mensim bekoi, sibun ki jingek pin mat, sibun ki jingek pin kendo, sibun ki jingek bekendon ka ha ka jingem ka jong pi, sibun ki jingek pin syam ha ka jingem ka jong pi. Henry yaki jingek ka pi mat, ye ka jingek ka pi kendo, ye ka jingek ka pi syam, ye ka jingek ka pi yeng yale ye ka jingek nga ong ye pi. Deka bor brew jong pi, deka jing start ke jong pi, deka jing mut jong pi, deka jing la jong pi, pim la ban yeng yale ye ke jing e. Henry kene ka wei nga ong ye pi, nin yeng yale ye ke jing e, deka kerteng ke jong utrai jing you Jesus Christ. Da kene ka atiar ka baklain, da kene ka atiar ka badan ka bor. Da kene ka atiar ka baklain, da kene ka atiar badan ka bor. Kata kadai, ka kerteng ka jong Jesus. Daka kerteng ka jong jisu, daka kerteng ka jong ublay jong ajong pi, daka kerteng ka jong try jong, daka kerteng ka jong kunrat jong ajong pi, daka kerteng usim jong ajong pi, daka kerteng ka jong jisu, ya ka bangi yeng ban yale ya ki jing e. Ni don ka jing kermen bat ni don ka jinget ka baskam, ni don ka mensim klam don ka jing singau arta tien, daka kerteng ka jong jisu ni yeng ban yeng yale ya ki jing e, ni yeng ban yale thmai ke jing e, ni yeng ban yale persya ke jing e, ni yeng ban yale thmai ke jing e, ni don ka jing kermen klam don ka mensim ka ba arta tien, ni job ya ki jing e. Para bangit baik, daka kerteng ka jong jisu ngin yeng yale ke jing e, nin job ye ke jing e. Pin job ye ke jing e aga jing em ka jong pi. Kene ka weng ong pi, hau pi mat ke jing e, hau pi kendo ke jing e, hau pi syam jing e ka jing em ka jong pi. What snow si? What snow si? What kuslai? What snow jinjat? Namar pi tip ka atiar ka baklain, ka atiar ka baim, ka atiar ka badan bor, kadai ka kerteng ka jong jisu, hau pi mat ka jing e, api kendo jing e, api syam jing e ka jing em ka jong pi, yeng yale i ka jing e, da ka kerteng ka jong utrai, uba ublay jong a jong pi, ulang u Jesus Christ, hau pi long ki bangit ki jong blay, ong na ka gospel jong uyonis, cil nong dekat ka ba kat ar, Henry kat kitu ki ba pediang ye u, kat kitu ki ba nget ye u, kat kitu ki ba ai jaka ye utrai Jesus Christ ka jing em jong ki, ublay pun ku bor ki, ublay Krisyan bor ki, ublay ai bor ki, ublay pun syait bor ki, ublay Krisyan ki, bakin long bakin yok long, ki kon jong ublay ki kon jong ka hima ki jong utrai, kita ki ba nget haka kerteng ke jong u, kita ki ba nget haka kerteng ke jong u Jesus Christ, kita ki ba nget ki ba syangya ki ba ai kilot
bat ke bayeng haga kerteng ke jong try Jesus Christ ke jing'e ke baki mat ke jing'e ke baki kendo ke jing'e ke baki syam ke jing'e jong ki kin job ke jing'e bat kin your life ke jing'e lang ba da ke kerteng ke jong Jesus yeng yale ke jing'e da ke atiar ke ba climb da ke atiar badan ke bor da ke atiar ke ba em yeng yale ke jing'e ngin job ke jing'e klam arta tien nga ong pi pin job ke jing'e da ke atiar ke kerteng ke jong Jesus pin yang yale ke jing'em ke jong pi mat ke jingpang pi kendo ke jing shitom haka jing'em ke jong pi haka de hotmat ke jong pi ki dawai ki ma shu ban kershan ye ke de hotmat jong pi baki jingpang ke jing shitom ki hier thmai ke de hotmat ke jong pi ki dawai ki ma shu ban ya rap ye ne ya pi ha pi pang pi shitom pi di ki dawai henre pi di ki dawai pi i bagi ki dawai kim ya rap shu ye pi teng ki snyo du jingkermen pisngau du jingkermen pisngau diau ke mensim pisngau si pisngau kuslai halaka jongga jingem namar ke jingpang ke jingstom ki banben ga de khatmat ke jongpi ki jingpang ke jingstom ki leben ga de khatmat ke jongpi how pi di ki dawai ro omdan jingarap shu ki dawai ki mla shu ban ya rap ya de khatmat ke jongpi ki mla shu ban ya dan kita ke jingpang ke jingstom ke badan de khatmat ke jongpi teng wan ke jingdu jingkerman ke jingem ke jongpi teng wan ke jingsngau diau ke jingem ke jongpi teng wan ke jingkuslai ha ke jingem ke jongpi pisngau du jingkermen ban yo kia ke jingpang ke jingstom ke badan de khatmat ke jongpi ha ke por ke bakanta nga ong ye pi wat snyo dia wat kuslai wat snyo jenjar wat du jingkermen oh kilong kepa kilong kemi ki khun samla kan te bat chenrang ke hat ke baret ke ba mat ke jingpang ke jingstom ha ke de khatmat ke jongpi wat bu ke donot kata ke donot ke ba du jingkermen wat bu happy wat ai jaka happy kata ke jing snyo diau bat kata ke jing snyo si lane ke jenjar lane ke jing kuslai nga ong ye pi pin yeng ya le ye ke jingpang jingstom ke ba hir thma ke de khatmat ke jongpi yeng de ke kerteng ke jong utrai yeng de ke kerteng ke jong ublai yeng de ke kerteng ke jong jisu kane ke kerteng ke jong jisu kane ke kerteng ke ba embat ke badan ka bor kane ke kerteng ke jong jisu kade kata ka atiar ke ba climb ba ka atiar ke badan ka bor ka atiar ke ba climb ba ka atiar ke badan ka bor nga ong ipi ha ke kerteng ke jong jisu pin duai pin be ke jingpang pin be ke jing shitom namar balai ki jingpang ki jingstom kim de ki ba wan nau balai ladi ki long ba ladi ki de ki ba wan nau balai kam de yengi ki shikri jong balai ban be ki jingpang ki jingstom henry ki jingpang ki jingstom ki ba wan nau soitan de te ka daw ngi hap king no yene ka atiar ka ba climb ka atiar ka ba dan ka bor shisha ka atiar ka ba em kata ka de ka kerteng ka jong jisu de ka kerteng ka jong jisu ngi yen ban be ki jingpang ki jingstom de ka kerteng ka jong jisu ngi yen ban yele persha ye ke jingpang ke jingstom kim dan bor bat kim la ban yele ben ne ban pershitom ben ye ke khatmat ke jongi ban kta de khatmat ke jongi ha ke kerteng ke jong jisu de ke kerteng ke jong jisu ni duai bat ni be ke jingpang ke jingstom kin lek ne de khatmat ke jongpi ko ki para bangai be ko ken man ki be ki jonga how try Jesus Christ ha ke kerteng ke jong jisu da ke kerteng ke jong jisu pin duai pin be ke jingpang ke jingstom de khatmat jong pin yo pediang ke jing isnai ke jing baha ke jong try ki kamba ke jong blai ke jing pen khia ke jong try da ke kerteng ke jong jisu da ke kerteng ke jong blai da ke kerteng ke jong try da ke kerteng ke jong jisu pin yo pediang kita ke jing pen khia ke ba janai ke jong try ha ga gm jong rengkat ba pi IT lut yala de ha ke kerteng ke jong jisu rengkat ba pi ngai ba ke kerteng ke jong jisu ka dan ka bor rengkat ba kata ke jing IT lut ba kata ke jingai ke jong pi ke kerteng ke jong jisu ka dan ka bor shisha ka dan ka jingla ka kerteng ke bamju sharem ka kerteng jong ka jingjok da ka kerteng ke jong jisu nga ong ye pi klam da arta tin pin yo pediang ke jing pen khia ka ba janai now try Jesus Christ hallelujah pet ki shikri jong belai pet ki banget ki jong belai pet ki nang but ki jong try kumno ki kren da ka kerteng ke jong jisu ba ki jing pen khia ki jia ki kamba jong belai ki jia u Petrus kumno ang puli kata pinlam na ki kam ki apostol lai kal nong da khat ka ba nreu u po uniu shikri jong try uniu apostol jong try u Petrus u ang kumne Henry ngam dan ka ksiar
ngamdon ke rupa ye ke ba me kmi lenti nanga henry ngadon kene ke way kata ke de ke kerteng ke jong jisu ngadon ke kerteng ke jong jisu ha kene ke por nga ong ye me nga ai ye me kene ke kerteng ke jong jisu nga ong bat ha kene ke kenta ha ke kerteng ke jong jisu bat to yeng bat to yai haleluya yeroi try nado kata ke por ulai yeng utau nongkrong bat ulai yai ya runglang sika temple ban aingo ban yero yo try haleluya nga ong ye pi ha ke kerteng ke jong jisu ki bat ko baro kin yai kin yeng kin yai ha ke kerteng u jisu ki ba pang kin yo kia ha ke kerteng ke jong jisu ki ba ya bro kin yo im ha ke kerteng ke jong jisu ki ba matla ro kin yo i ha ke kerteng ke jong jisu ki ba pang yang tholi baro kin khuj no kade ka atiar ke ba klain kade ka atiar ke badan ka bo ha ki ba ngit jong blai ha kita ke nongbut ke blai ha kita ke ba syakri blai ha kita ke ba imbar blai ke ba yangat bar blai ngin kit kendang bat ngin riken bat ngin bats kam ngin yengs kam ha ka kerteng ke jong jisu haleluya haleluya ha ka kerteng ke jong jisu ngi job iki jing ha ka kerteng ke jong jisu ki kamba jo blai ki jia pio pediang ke jing pen khia ha ka kerteng ke jong jisu kene ka kerteng ke jong jisu ke dei ka atiar ke ba klain bat ke atiar ke ba em bat kalong ke atiar ke badan ke bor bangin king no ikata ke atiar ke ba klain ke atiar ke badan ke bor ha ki bangit ki jong blai ha ki sngi ke ba khatdu ha ki ya ba khatdu ha ki bor ba khatdu ni hap king no ikata ke atiar ke ba klain namar ki sngi ke ba khatdu ke bor ba khatdu ke ya ke ba khatdu ke badap tang ki jing shitom ke badan tang ke jing shitom ke bagi i kalong ke badap tang ke jing shitom ke badan tang ke jing shitom ke ba than shisha ki si ba khatdu ke ba shisha ki si ba khatdu de te dau kalong ye hap yen hap bats kan ye ne ke kerteng ke jong try jing Jesus Christ ngin king ke ne ke atiar ke ba klain ha ke GM ke jonga ke jong pi ngin king ke ne ke atiar ke ba klain ha ke GM ke jonga ke jong pi ke ne ke atiar ke jong utrai bau blai jonga jong pi ke kerteng ke jong ke kerteng ke ba embat ke badan ke bor ke kerteng ke jong Jesus haleluya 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 haba wan ki bor ki jingdom kimut ban wan hier thma ka jingem ka jongpi hato pin yeng yale eki de ka jing start ka jongpi pin yeng yale pin yeng yale eki de ka ta ka jingmut jing per khat jongpi pin yeng yale eki de ka bor ka jongpi pin yeng yale eki de ka ta ka jingla ka jongpi nga ong ye pi pim la ban yeng yale eki bor jingdom de ka jing start ka jongpi bat de ka ta ka jingla jongpi de ka bor jingpi de ka jingmut ka jongpi pim la ban yeng yale eki bor jingdom henry da ka ne ka way ka atiar ka ba klain ka jomblai de ka ne ka atiar badan ka bor ka jong try ye ka ba boleh pen yo happy ye ka ba boleh pen yo hanga yo boleh pen yo hangi kene ka de ka ta ka kerteng ka jong o ai ha kita ki bangit kene ka kerteng ka jong jisu ka kerteng ka ba em ka badan ka bor o ai ha kita ki bangit bat ki bangit kiro ki shim ban king no ene ka atiar ka ba klain kene ka atiar ka badan ka bor ka atiar jong ka jing job ka atiar jong ka jingla haka kerteng ka jong jisu ni yang ban yale persha iki bor jong ka jingdom bat ni yang ban bero iki bor jong ka jingdom bat ni yang ro ban yale persha iki bor jingdom da ka kerteng ka jong jisu ka kerteng ka jong jisu tang shuong da ka kerteng ka jong jisu kini ki bor jingdom kala prano pom chi sendon namar ka kerteng ka jong jisu wat ka kandeu ka khnyo wat ka kandeu ka shifting wat ka kandeu ka khnyo ka kerteng ka jong jisu namar ka don ka bor ka don ka bor ka don ka bor ka klan shisha habning ha kandeu halor ba ha khlitam ka kerteng ka ba halor ka ba ha khlitam haleluya la de ki ksut kin wan banila thmai ki banget ki joblai la de ki ksut wan ki wan hier thmai ki khon joblai lagi ksut ki wan hier thmai pi ki wan banile thmai pi ki wan banile ka jingem ka jongpi da ka ai pin yeng yale ki ksut da ka ai ba pin be ki ksut hato pin be da ka jing start ka jongpi da ka jing la jongpi da ka bor ka jongpi nga ong pi ka bor breu ka jing start breu ka jing mut breu kim long ai ru am ublai ula ai ha kita ki bangai ublai ula peniyo ha kita ki bangai ha ka kerteng ka jongo bat da kata ka kerteng ka jongo kinda beg ksut
Pulai kata pin lap. Naga gospel jong Marcos kan riu kalau nang kada khat ka ba khat nyau. Henry kini ki dakru kin but ya kita ki banget ha ka kerteng ke jong utrai Jesus Christ. Kin da beno ki ksui. Ha ka kerteng ke jong kin kranno de ki thlit. Kita ki thlit jong ka beneng. Ki thlit ba mun sim ko yun sai. Ki thlit ki bom tiap. Ya ro itrai. Hallelujah. Ki dak jong ki kamba jong belai. Kin but ya kita ki banget ha ka kerteng ke jong. Ha ka kerteng ke jong. Ha ka kerteng ke jong Jesus. Daga kerteng ke jong Jesus. Daga kerteng ke kerteng ke ba embat ke badan ka bor. Kene ke atiar ke ba klain. Ka atiar badan ka bor ha bedeng ha ke khandau. Daga ke kerteng ke jong Jesus. Ni yang yala persya iki ksoi. Bat ni yang ban be iki ksoi. Ni yang ban sneng iki ksoi bakin padyap. Daga kerteng ke jong Jesus. Daga kerteng ke ba em. Daga kerteng ke badan ka bor ke jong try jing Jesus Christ yang ban yala persya iki ksoi ong ka Bible ong Jesus ong try kidakin bot ya kita ki banget ha ka kerteng ke jong kumbau pen khia ki bapang bat kita ki banget ha ka kerteng ke jong oro kidakin bot kumbau la kin pen khia ki bapang. Hallelujah. Ya roi try kumbau be ki ksoi ngirong nya be ki ksoi yo ane ka kerteng ke jong try daga jingai ke jong play daga jing isnai ke jong try na sngongo yo play bat nga ai ngo yo try na dap daga jing kemen bat nga sngo kemen nga ong epi namar nga don ka kerteng ke jong jisu ni sngo shlur ban yai ni sngo shlur ban yen ni sngo shlur ban kren ni sngo shlur ban yalap ega gospel ke jong play namar ni tiap namar ni nyek namar ni syangya ka kerteng ke jong jisu ka kerteng ke badan ka bor ka kerteng ke ba halor baro kani ka atiar ke ba klain bau belai upening ai yepi yengi ki banget ki jong to kingno de ka atiar ke ba klain ke jong trai haga jingem jong pi ko ki para banget be kingno de ka atiar ke badan ka bor ke jong trai Jesus Christ ka jingem ke jong pi ko para banget haga ni si ba khaddo haga ni por ba khaddo ki ya ba khaddo kalau ka datang ke jing sitom kalau ka datang di ki jinge ke jingele ka ba than ki di sngi de kalau kingno de ka atiar ke ba klain ke jingem ke jong pi king de ka atiar ke badan ka bor ke jingem ke jong pi ya ka pila ban yen yele persya ki bu thap jong soitan. Hallelujah. Rau soitan nuan hiar thama ya kalong yin kalong sem ke jong pi de ka ai pin yele yo soitan de ka ai ka atiar pin yen yele yo soitan nga ong ipi da ka kerteng ke jong jiso upol apostol uhika yang IP ban kingno kata ka jingking ka atiar ka jong ublai haga GM jonga bat haga GM ka jong pi pulai kata pin lap Ephesus san kalonong kada Ephesus henriu kalonong kada khat ka ba khat uai upol apostol hikai kum newang henry to kingno kata ka jingking atiar ka jong belai haga GM jong pi ya go pila ban yen yele persya iki but hap jong soitan snap ong kingno da ka atiar ka jong blai happy ki banget ki jong try happy ki ba i yo try happy ki ba shakrio blai happy ki ta ki nong but ki jong blai happy ki ba suspa ki jong try happy ki khon jong ka hima jong blai happy ba pilong ki jong try to shimno da ka atiar ka jong blai to no ha ka jm ka jong pi bat tolek ban yele thama ban yele persya yaki but hap jong soitan wan hiar thama kalong in kalong sem ka jong pi u hiar thama kalong in kalong sem ka jong pi naong ipi to kingno da ka atia klain ka badan ka bor kata ka de kerteng ka jong jisu yang yele persya yaki but hap jong soitan what ai jakayo soitan to yen yele persyayo teun padiap napi da ke kerteng ka jong jisu pin jok iki buthap jong soitan da ke kerteng ka jong jisu pin jok ki jing buthap jong soitan da ke kerteng ka jong jisu. Hallelujah. Ya roi try nga ong ipi para bangai be nga ong ipi kin men ki be jeng hau try Jesus Christ nga ong ipi ki kon basus pa ke jong blai happy ki be i ki jong try happy kita ki khun jong ka hima ke jong try pe ka khobor ka banga walam ka khobor ka banga wanra ban pensnyo ban sama pedeng jong pi
kini kisni bagi kisni bakat du ke por bakat du kaya ke bakat du ke badaptang de ke jing sitom ke badon tang kita ke jingale bat ke ba tan kini kisni ngaong ni pi ni hap king no da ka atiar ke baklain da ka atiar ke badan ka bor ka atiar ke baklain ka atiar ke badan ka bor ke de ke kerteng ke jong jiso yen yale iki jing ha ke kerteng ke jong jiso da ke kerteng ke jong jisu pin job iki jing ha ke jing ke jong pi ha pi mat jing pi kendu jing pi syam jing ke jing jong pi da ke jing start breu jong pi da ke jing mut breu jong pi da ke jing la ke jong pi pinom la ban job iki jing henry da ke kerteng ke jong jisu pi yen ban yale iki jing pin job iki jing ha pi pang pi shitom ki mat jing pang jing sitom ki dawai ku meneng ong pi ki dawai kin om la shu ban ya rap ban kershan ban ya dai be hot mat jong pi na ke jing pang ke jing sitom pi mat pi kendo pi syam ke jing em jong pi teng teng pi singo du jing kerman ban yo kia pi singo dio pi singo jenjar pi singo kuslai ke jing em ke jong pi benamar ke jing kita ke jing singo du jing kerman ke jong pi ka wei nga ong ye pi yen ye le persya ke jing pang ke jing sitom wan hier thma ya de hot mat ke jong pi yen da ke kerteng ke jong jisu yen de ke atiar ke ba klain yang dengan ka atiar ke badan ka bor yang dengan ka atiar ke langga atiar jaga jingjap yang yala persya ke jingpang duai ha ke kerteng ke jong jisu duai ke kerteng ke jong jisu be ke jingpang be ke jing sitam nak ka khatmat ke jong pi haringkat kata ka jingai ke jong pi haringkat ke ba pingai ha ke kerteng ke jisu on pen khia ya fi namar ki babun ki kamba ke jong blai ki kam ki ba krau ki jong trai ki kam ba phala ke jong blai ki jia langba da kana ka atiar kata ka ka kerteng go jisu ki kam ki ba pimpat jio i meno ki jia ba pio i ki jia da kana ka kerteng ke jong jisu da ka kerteng ke jong blai da kana ka atiar ka ba klan da ka atiar ka badan ka bor da kana ka kerteng ke jong jisu pio i shisha ki kamba empat ji meno ke jia bat ka jia shisha da ka kerteng ke jong jisu da ka dau to yen ban be ban yele persya ke jingpang ke jingstam ki bor ke jingdom ki ksoi ki krai ki but thap jong soitan pin yen yele yekine baro da kana ka atiar ka ba klan namar kini ki si bakanta ke jingwan hier thma ki bor jingdom ke jingwan hier thma ki ksoi ke jingwan hier thma jong soitan kini ki si bakanta bat ke jingboy thap jong soitan ki trai don bor ha kini ki si bakaddu kini ki ya bakaddu kini ki bor bakaddu ke bakanta de de dau kom ki khon ba ik ba suspa ke jong lai ke bagen kingno ke ka atiar ke jong trai ha ke jingem ke jong pi de ka atiar ke ba klan ke ka atiar ke badan ka bor de ka kerteng ke jong jisu ngin bagi bor jingdom de ka kerteng jisu ngin bagi ksoi de ka kerteng jisu ngin job no ki buit thap jong soitan ngin yale persyai ki buit thap jong soitan da kan ka atiar ke job lai ke bagian king ke gm ke jongi da kan ka kerteng ke jong jisu haleluya kan ka wei nga ong pi ha ke kerteng jisu to yeng to yat ban yalap e ka gospel ha ke kerteng jisu to yeng to shakriyo try jisu Christ snyaw shlor bat to shlor yo happy ka donut ke ba shlor yo api ke mensim ke sngaw sngai ni sngaw sngai halaga jong ka jingem namaru blayu ai hengi kana ka kerteng ka jengu ka kerteng ke bamju sharem ka kerteng jong ka jingjop ka kerteng ke bakrau ka kerteng ke bayem ka kerteng ke badan bor ka kerteng ke long ke balla halor ki baro ka kerteng ke balla lut ya baro omdan ka kerteng ke long ka kerteng shisha omdan ka bamla ha ka kerteng ka jong jisu haleluya oh ngasngau thiang ke kerteng ke jong trai ngasngau bang ke kerteng ke jong jisu tang shu khot ke kerteng jisu ke jing snau thiang kala tu kata ke jing snau bang kala tu ke dok not jenga tang shu khot ya ta ke kerteng ke jong jisu haleluya ki ba i yo belai ki ba shapting yo belai ki ba shakri yo trai ki ba kongo yo belai ki ba shapting yo trai ki ba i yo trai ki ba kongo yo belai ki ba shakri yo trai yo pen snau bahai yo belai ki ba im ba belai ki ba ya ba belai handre ya ka kerteng ke jong jisu kita bats kan bat kita tek song haga do not kim la shu ban pelat ya ka kerteng ke jong jisu nga ong pina go telik jong pi wat pelat ya ka kerteng ke jong jisu haga kerteng jisu ngi duai haga kerteng jisu ngi yai haga kerteng jisu ngi yeng ki ai kai baro ngi le ni ye ngi le bet ki ai kai baro da ka kerteng ke jong try da ka kerteng ke joblai da ka kerteng ke jong jisu haleluya
kena ke kubor ngawan roh ani ke por ban pensiau hapdeng jong pi ba pin king no e ka atiar ke baklan hakini ki sim bakaddu ki por bakaddu kaya ke bakaddu da ka atiar ke ban ka bor kata ka dei ka kerteng ke jong jisu king no haga gm ke jong pi haleluya ya ro try ublen ker khoi fi kilong pa kilong kami ki konsam la confession ram ki hap ki baret ba shash kor ke yo snyau ke por ke bakanta ublen ker khoi pi ublen pendap e pi ika jing terang ga jing siang ga jong pi ublen ya rap ika jing em jong pi na ga jaka ga fidon pin yo siao ga jinor khat jong trai pin yo mat jing ker khu jong blai pin sham ga jing ker khu ga jong trai ha ga ga por ke ba kan tanga ngej na preng jong pi piru pin king no ga ka atiar ga jong trai ga ka kerteng ga jong jiso ga ka atiar ga ba klan ga atiar ga ba em ga atiar ga badan ka bor ga atiar ga jong trai jing jesus christ yu bla pin yo hanga pin yo api la pi pediang ga kerteng ga jong o haleluya ublen ker khui pi ha ga ka por ke ba kan ta ngaku bantuai benta jong pi yo snyau ba syak skor jong ni kapor ke bakenta tu ini tuai try jisu yarap lem ablai be jonga kilong pa kilong kemi ki khun samla ke yo snyau ba syak skor ke ka khubor ke jong me ker khui ki ablai be men sim khoi yalam ye ki nado ke ka por nado ke kenta ablai jonga bakin king no ke atiar ke ba klan ko pa ke atiar ke badan ka bor bakalong ka kerteng ke jong me haka jing em ke jong ki ko troy ablai yarap ban kershan ki kin yeng yale ke jing e kin job ablai dan kerteng jome kin yeng yale ke jing e bakin job ke jing e try jisu kin yeng yale ke jing pangga jing stam ki kamba jome kin jia ki kamba jome kin bot kin ki dak kin bot ye ke ki banget je me ko troy haka kerteng ke jome kin yo mat jing pen kia kin yo mat ko troy ke jing pelai ke jome ko troy oh jisu be jonga kin yo mat jing ker kulam ba ke kerteng ke jome nda ke kerteng ke jome ko troy kin king halade ke jong ki ko troy bangin king halade ko troy ngin yeng yale persya ki bor jing dom ngin yeng yale persya ki soit ngin yeng yale persya ki buit thap jong soitan ko troy ngin you right ngin yang thamai ki jat jong baro da ke kerteng ke jome troy jonga da ke kerteng jome jisu ngin you right ki ablay jonga oh jisu pensyait borengi jisu kershan borengi nyela ban le ki ai baro da ka jing pensyait bor da ka jing kershan bor ka jome ko try jisu oh ki kmat jome ki tenshan chengi oh ka kti jome me kener man kershan ngi ko blai jonga me pen ko bor me kershan bor ngi blai jonga try ker kui wei poi baro bi snga ba syak skor jone kenta oh ra ngi ne ka por ko try syaka jing dor kat jome bat syaka jing perslek ke jome bat syaka jing dap ke jome ko men sim khoi nang yarap yangi men sim khoi dang yalam ki por ke badang sa ke bang IT bat ke bang syange ame ko troy haga jing yalam bat ke jing penyat ke start ke jome ke da IT jong ke kenta belai bat ki por ke badang sa rukum juk ko troy name ablai ke depan ke baro kerteng mo jisu hala kertaru de amen yaro itra ublen ker khoi fi ublen ker khoi ngi haki por baro in im baru try in yai baru try ka gm jing itu long bala ready ban up ka jing wan ka jing rong no ka jing riu jong turoy utrai jisu ula janwan ublen ker khoi fi nam ta ko boram jong